Penremjur Zelensky yaka Russia halor ka jing thombor jong u yaka Ukraine wat haka sngi thoding bakhuj lane ka Good Friday. U Presiden jong ka Ukraine Volodymyr Zelensky ula penremjur yaki jing thombor jong ka Russia kibala thombor ya kiba bonteli ki nongba hakeleng ka Ukraine haka Good Friday. Ken thobro yaki jing thombor jong ki namding bat ki drone ha Kharkiv bat some u Zelensky uloong susu bakite ki jingsa thombor ki la penman sau ya kumba nyau phongut ki briu ken thup ya ki khnarit habasam ha ka post halor ka X u Zelensky ulo tho kumne ka de ka rukom baka Russia kala sedang ya kane ka Good Friday da ki namding ki jingpen thei ki syahid kiba penmong ya ki briu bat ki nongba jongi ka jingsiat namding hakan nongba Kharkiv kala penyap ya wayu khna ubadang rit bha ubadang don tang arsnem ka karta ka pos kala benrap hasomi ka Russia kala hiar thma da ki drone ka wena ki jing thombor ka de ka jaka shet jingset ba man kapor ka ba khamrit ka bala syakri ya ka nongba da ki posnem Android ka bas ngausi kalong ba uway ubriu layap hakan ka jingsa thombor ka jings ngaulam jonga ya baro ki bala duno ya ki ba it ki ba thoin kila donru ki jing hiar thma jong ka Russia hakithan Dnipro Kiev don ki way pat ki jing chakri ba kerki bat ki ba kerpang baro ki jubab bat yarab nga ai khuble ya uway pa uway ubriu ba penim ya ki jingim bat pen phai biang yaki jinglong jingman hakin nongba bat ki snong jong ka Ukraine haba khod yaka jingkersian ba peteng na ki ri jong ka perthei u Zelensky ula pen ksan yaka jingdon kam yaki Korea da sun beneng bat ki jingarap ban yada yaki jingim bat ki jingtei jong ki nong Ukraine